Na ka liang jong ngi kum ka Young Minds, ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih bad ïa ka jingsngewduh kaba khraw hadien ba ngi la tip ïa ka jingkhlad noh jong i Maheh Doctor D D Lapang, iba long i Chief Minister barim jong ka jylla ka jong ngi. Na ka liang jong ka Young Minds, ngi kum ki dkhot jong ka baroh kiba don ha ka, ngi pynpaw haduh katta ïa ka jingsngewsih ïa kaba ngi la don katto katne ka jingïadei bad i Maheh ha ka por ba i dang kham ïoh ïa ka bor ban ai ka jingshakri sha ka jylla jong ngi bad khamtam ha ka them Ri Bhoi ka jong ngi. Ngi la don katto katne bad i ha ki kam ki kti ba ngi ïakynduh bad i, bad i la long ruh iwei i kum u kñi ïa ka Ri Bhoi ka jong ngi, kum u kpa ïa kiba la ai ïa ngi ïa kata ka jingstad, kata ka mynsiem kumno ba ngin ïa ïaid ïa ïeng ha ka imlang ka sahlang. I ju ai mynsiem, i ju ai buit ai bor ïa ka Young Minds ka jong ngi. Haba kum kane ka por ba mynta ba ngi tip kane ka khubor, ngi sngewdei ïa ka ban ai ïa ka khubor sngewlem sha ka ïing ka sem jong ki, khamtam ïa ki lok ki khun ki kti ha ka ïing jong i Maheh, kumjuh ruh ïa ki kur Lapang kiba don ka jingïadei kaba hajan eh bad i Maheh. Ngi tip ba ka dei ka por kaba ngi sngewsih, hynrei kaei kaei baroh ka dei ka jingbuh beit, ka jingbuh ryntih ka jong U Blei, ka Kynrad Nongthaw jong ngi. Te ngi shu buh tang ka jingkyrmen ba kaei kaei ba i Maheh i la ïalam, kaei kaei ba i la buh ha ka por ba dang don ha kane ka sar jong kane ka pyrthei, ngin pyndonburom da ba ngin bud ïa ki lynti kaba i la hikai hapdeng jong ngi iwei pa iwei, kata ka long ba i Maheh tharai ngi kmen duh katta katta. Na ka liang ka Young Minds shi bynta ngi kynmaw ba ngim sngewbha beit, ngim sngewbha beit. Ngi la ïoh ruh ban thaw ïa une u statue hangtei hapoh Nongpoh, hapoh Ri Bhoi College. Ngi la ïoh ban leh ïa kane ba pyndonburom ïa i mynba i dang don ha sla jong ka pyrthei, ba la ïoh ruh ban plie ïa i, ïa utai u statue da ma i hi. Te ngi sngewsarong haduh katta ba katai ka jingleh ka jong ngi ka long ba ngin sah kynmaw ïa u briew ba la contribute, ba la noh synñiang sha kane ka them Ri Bhoi jong ngi bad khamtam ïa ka jylla hi baroh kawei. Te ngin ym don shibun ban ong ei ei na ka liang jong ka Young Minds, hynrei kaei ba ngi don ka long ba ngin buh ïa ka jingsngewlem shapoh ka ïing ka sem ka jong phi baroh kawei, bad ngin buh ruh ka jingduwai ba U Blei u phah ïa u mynsiem jong ka jingpyntngen ha kum kane ka por ba phi mad ïa ka jingsngewsih. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.